Jur ka jingshah pynïap ki khar India, ki khynnah India kiba pule puthi bad kiba trei ba ktah ba bylla sngi shapoh ka ri Amerika ha une u snem 2024. Ha kaba tang mynshem taïew haduh lai ngut shah pynïap ki khynnah nong India. Bad kumjuh ruh tang ha u bnai January haduh saw ngut ki khynnah India ki la shah pynïap. Tang mynhynnin ka sngi, kata ka 6 tarik u bnai February u snem 2024, sa kawei ka report ka la mih ba uwei u khynnah nong India uba dei napoh ka nongbah Hyderabad u la shah shoh shah tied ha ki briew saw ngut ki bym shym la ithuh. Bad u la shah shoh shah tied ha ka nongbah Chicago, bad kita ki briew ki la shim artat ïa ka pla pisa jong u bad kumjuh ïa ka mobile jong u. Bad une u briew nong India mynta u la don hapdeng ka jingshah sumar hadien ba u la mih snam lut na khlieh bad mynsaw jur. Ka kyrteng jong kine ki saw ngut ki nong India kiba la shah pynïap mynta u snem bad haduh une u bnai February mynta ki long u Shreyas Reddy Benigar, 19 snem ka rta, u Neil Acharya, 19 snem ka rta, Vivek Saini, 25 snem ka rta, bad u Akul Dhawan, 18 snem ka rta. Kine ki dei kita ki saw ngut kiba la shah pynïap. Hynrei uwei uba la shah shoh mynnin bad mynsaw jur la tip kyrteng kum uta u Syed Mazahir Ali uba la 35 snem ka rta. Ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap ïa kine ki khynnah nong India, la ïathuh ba une u khynnah 19 snem u Shreyas Reddy Benigar u la shah pynïap noh ha ka nongbah Ohio. Une u khynnah u dei artat uba shong ba sah ha kata ka nongbah Ohio hi, ba u leit u pule ha kata ka skul Lindner School of Business kaba don ha kata ka nongbah. Ki pulit sha kata ka nongbah Ohio mynta ki dang tohkit beit ba kumno une u khynnah u la shah pynïap, ba la suba ba dei ka kam shah pynïap dusmon ha ki runar. Ba une u khynnah u dei artat napoh ka jylla Telangana. Ha kaba ïadei bad une u khynnah 19 snem hi u Neil Acharya, une pat u la shah pynïap mynta ka 28 tarik u bnai January u snem 2024. U la shah pynïap hapoh ka nongbah Purdue, kata hapoh ka dwar phyllaw jong ka university, Purdue University. Ki pulit jong kata ka nongbah Purdue ruh haduh mynta ki ong ki khlem lap trace ha kaba ïadei ba kumno une u khynnah u la shah pynïap ha kata ka university. Ba la suba ba dei ki kam shah pynïap dusmon ha ki briew ki bym shym la ithuh. Une uwei pat u Vivek Saini u 25 snem ka rta bad uba dei artat na ka jylla Haryana, u la shah pynïap mynta ka 16 tarik u bnai January u snem 2024. U la shah pynïap ha ka shnong Lithonia hapoh ka jylla Georgia, kata hapoh ka ri Amerika. U la shah pynïap ha u briew uba dei u homeless lane uta u briew bym don ïing bym don sem. Hadien ba une u nong India uba trei part time job ha ki dukan marbam u la sangeh ban ai bam free ïa une u homeless, bad kumta u homeless u la tied u tyrnem haduh 50 sien na khlieh ïa une u nong India. Une u nong India u dei artat u khynnah samla uba pule MBA ha ka Georgia University kaba don ha kata ka jylla Georgia hi. Une uwei u khynnah pat uba 18 snem ka rta u Akul Dhawan, ïa ka met ïap jong une pat la lap na shabar jong ka university kaba don ha kata ka nongbah Illinois, kata hapoh ka ri Amerika. Ka met ïap jong u la lap bad ki pulit ki la ong ba une u khynnah u la ïap ym na ka jingshah pynmynsaw ha ki runar, hynrei u la ïap dei na ka jingpang hypothermia lane kata ka jingpang suh khriat ha kaba une u khynnah u la don la slem ha ka met jong u. Na ka liang jong ki kmie ki kpa jong une u khynnah ki la kyntait ïa ka jingong jong ki pulit jong kata ka nongbah Illinois bad ki la ong ba don ki daw shalyndet lane ka jingshah dusmon naba ha ki met jong u paw malu mala ki dien mong ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Ba une u khynnah nong India ruh ym shym la tip u dei napoh ka jylla aïu, hynrei u dei pat u khynnah nong India.